Sbak hakabak khadu khatwai ngat ka jala Manipur haka jingsha sensyar Presiden rule. Kibriu jongkari India hi berok kawe kila depan sakihi dala ki jong kikmat. Bat dala ki jong ki jingtip halor ka jingya umsnam. Hapedeng ki jaj benriu meitei bat ki jaj benriu kuki hapo ka jala Manipur. Kabalawan ra aru de ya ka jingyap kabalakot hadu arspatam ki mensimbriu na barok ki arliang mamla. Kaba kading jong ka jingya surut jong kite ki ar jaj benriu kalas dang ban ki nadu ubenai me jong usnyam arajar arpolai. Bat kabadang yai beteng tat hadu kini kisngi banak liang ka sorkar India kala shim sendon ya karai ban sensyar bat ban bu no daka jing sensyar Presiden rule hapo ka jala Manipur hi barok kawe ya ka sorkar jong ka jala Manipur barok shikata layalam da upairen sing kum u chief minister badai napo ka seng BJP kabala job buntam ki MLA hapo ka jala Manipur. Bat bala ai jing kersan rude da kiwe da ki parti kentup naka seng NPP kabadai kawe na ki seng sain partai kabala bat ya ulakam sensyar menta haka jala Meghalaya hakabadang haki katu kani brai nakliang jong ka seng NPP kalarai ban wengno ya ka jing kersan ya ka sorkar balayalam da upairen sing halor ka jing bom la chungu ban te lakam ya kiteki kenram balami hapreng kiteki artli ki jaj benriu badai napo ka jala Manipuri dei hausnyam arajar arpulai bat hausnyam arajar arpusau baka jingya pen ibor bashir khepa hapreng ki jaj benriu meitei bat ki jaj benriu kugi kalami pau perthai ba namar ka jingya penyap kaba markliang kabalalong syabab pelat kabala penlong baki paiba kintang wat ya ki yeng kisem bat ban yada yala ki jong ki jaj beriu jong ki teki ar kanun wat hadu ban poi uput bakin hab ban king atiar yala de nak banta ban yada yala ki jong ki sinong ki thau jong ki jaka balasa da ki teki ar jaj beriu bat hadu baki jaj beriu kuki kimnut shu ban kam ya uput usam basa dagi jaj beriu meitei kumjuru de ki jaj beriu meitei kimnut shu ban kam ne yaj lengba ki jaka basyong basa ki jaj beriu kuki namar ka jingting yala ka jong ka jingim namar kitip syai balada kitip baki dei nakawai pat ka jaj beriu lada kinwan kam ya uput usam jongki ka jingim nela ban ong wat ka jingyap kala ap lupa har rendang jongki bat ngila sakhiru iya kane wat shadu ka jala Meghalaya kiladon ki katu kane ki bedei napo Manipur ki balawan bansa ri tengen syua shipor ban lait nakakti jong ka jingma hadin ban nakliang kibabun ki parad khot MLA ke jala Manipur kim don shu ia ka jingshania haka jingyalam chung parent sing wat lada kamda pau perthai than namar ka jingbun pathi daki MLA ka sing BJP hapo Manipur handrei la su thu shai ba baro kadai nakate hi kadau kabala penlong ya upairen sing haka bakhadu ba un haban pendemno ya lade badai haka step chung ka sngi ublai banak liang chung ulah ban ino ia ka kam kum u chief minister ka jala Manipur tang hadin sausngi bau parent sing ula ino ia ka kam kum unong yalam chung ka jala Manipur dei menin ka sngi hi banak liang chung ka Drupadi kabadai ka Presiden jongkari India kala pen banasendon banadu menin ka sngi ia ka jala Manipur andon no bat en kmi no daka jing sensyar Presiden rule ya ki kambaro ki bayadai hapo ka jala Manipur hi barok kawe lajno tang ya ki kam jong ka high court tat hadu bandala ban yarai pad dak kumwe anda habaki artli ki yeng dorbar ba jongkari India kini syong perkhat biang kata haka ship hotrik jong upenai match haba persang ban wat jingtip napo jong kitiki ar jaj beriu bak ka jing sungo juki hadin balapan benaban sensyarno daka Presiden rule hapo ka jala jongki nakaliang jongki jaj beriu meitei kimpat simla penmi kano ka jingkren ne jingtho halor katika hukum jong ka sorkar karuri India ndrei nakaliang kitkot kiba mi kmat ya ki jaj beriu kuki kila penmi jingtho daka baong baka jing sensyar Presiden rule kan khamha shibun ban ya ka jing sensyar haka jingyalam jong chief minister ki jaj beriu kuki kim don shu ka jingshania ya ki jaj beriu meitei
lano ru kumta unong yalam jongki uladon jengai hakmat jongki kani ka jingpen benaban sensarno daka presiden rule kadon jingkremen yaki kugisu bat ngi kremen ba ansala ano ban yapen bait halor kini ki kenrum kenram balaja lengba ka jing sensar presiden rule kamtam kumno ban penkutno shisndon halor katei ka jingya umsnam hapdeng jongki la penkut u ginsa vulzong haka jingkren jongu kumunong aktin jongki kukizu badai naki benta jongka curah chanpur